Bediang sengau bahai pi syaka Floda Miles channel. Lada fi sengau tenat ia ke video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai shibun. Menen ke sengi kan trik benai mai cara zara apply hak senong kanduli u Presiden jongko Voice of the People Party Clear Circle. Uong batang hakipor ki balang kon nado bami ke seng Voice of the People Party ke yok ban sothit support jentia hus ke jongi. Ula ong shusho bahak kini ki arsnem ki paj ba kidang pej bat wat bnia sepang ke party. Bat mentah haba ki paj ba kilas dang ban sengau thu ya kenong rim jongko party. Kilas dang ban pai kemat syakane ke party. Wei ban manganga yeng nang tena po cleariat ha ka ban panitu syau paj ba ya kane ke party. Ha kapor ka balengkot ha ka senam ka badang kendian kane ka jingmi jong kane ka party nilayo ya ka ban suthi shani support lom jatia be jongi hendai ka jingi lam ki jong blai lengba ki nong rim jong ka party lengba ki kam ki ba ki nong elam ki jong ka ki lapani ha ka bor ka ba maki kidon kane kala kring bat kala ktik ya ki babun ki pajba Hapor ilum jentia ban pai kemat sya kane ka Voice of the People Party kadau kajing pai kemat jong ki pajba sya kane ka party kalong ba kane ka party ka ba pher na ki wei pat ki party namar ki wei pat ki party ki lawan shapiu pajba ki de thu ba kane ka sanma simala ne ka sanchar ka khadar kalong ka ba jakhlia kalong ka ba jobo mengipat na ka Voice of the People Party da khongpong ngin wan bat ngin ong bat ngin yethu ngin pensai pi ba kadai kakam ka ba khoj ka ba kintang kalong ka jing yapher ka ba jor ba hapreng kane ka jing yo I jong ki wei ki party bat ka jing yo I ka jong I kum ka Voice of the People Party ha kini ki khendiat tli ki snem tli ki snem ki bala no chadin ki pajba kidang pej ki pajba kidang bishar ki pajba kidang kuatip ya kane ka Voice of the People Party hendai ka jing trai ka bom shong thai jong ka Voice of the People Party ngiyai sharif hoy ngiyai shakasi ngiyai shawar ngiyai chathai pra baro ki jaka ngiyai jagaban pensyau thu ngiyo I bagi pajba hendai kiliyo ya kane ka jing pensyai Kilatip ya kanong rim ke jong ka party kilas dang ban pai keman ban ngesgau tenat ban ye thu ye pi kum ki pai ba ba menta baro ki party ki badon hapo ke ne ke jela ke bai ke jongi om tang ma pi ki pai ba ki ba pai keman hendai bakiro ki la pai keman syakane ka WPP kumta lengba ki ne ki nong rim ki ba I presiden rang ba jongi I pensyai na ka wei ke jingelang syakawei ke jingelang kala pelong kala kring ye pi ya ka ba pin wan ban esngap bade don benta ha kane ka jingalang te kumta nga kentu lengba kane ka jingmat phang ki jonga ba kini ka jingya lenti ki jongi kalong ya ka ba ngin penskeu thu bangi don kam ya ka tagabor kai ka tagabor ka bangi don kam kabor ka jong upat ba ka bala syak ni ha ki kato kan ni pisdem ki bala lain no chadin kum ka Voice of the People Party ngi kwa biang wan ra ya kane ka bor ka jong phi kum upai ba te kum ta ngin hap ban ye khun ye shibon tli ki election na do ka MP election NDC election MLA election ban yo ya ka ta ka bor senchar ban yo ya ka ta ka bor ban trei ban mapen I shapi kum ki pai ba te kum ta kadon kene ka election ka badang ap ka ba ap hakmat jongi ka ban ngin saya shibenta yo le si chibnal ni shibnai tam kumta na galeng jong ka Voice of the People Party pin sayo sgau ye ka jing penchai bat pin bishar pin ai ye ka jing gershan ka ba pura ya kene ka party ka jongi ya ka ba ngilajit ya I Dr. Ricky AJ Sengkon banlong I candidate jong kene ka party kajongi ha kaban ya kun ya kane ka election MP ha de usnem arjar arpsau te kumta kum ki pajba nga kerpa di pi ya ka ba pin ailat ya kane ka Voice of the People Party lengba ki jing bishar bnia lengba kane ki jing puson ki jong pi halade marway bangara kan turu namar ba ka jiyai ka jongi kum ka party ka badang tmai ngidon kam ban khot ngidon kam ya ka ban ya wer ya ki pajba ya ka ban ai jing gershan ladadon ki pajba ki baju ai jigershan ya ka no ka party la de kadai ya ka UDP ya ka NPP ya ka Congress ngi kerpa di pi banala ban kershan ya ka Voice of the People Party ha kane ka kenti ha kane ka election MP